Kinong elam bat kidikot kari Boy Youth Federation haka jingelam uba bipul thank you kila syong jingelang haka arpo nyau tarik banya mir bat phliu jingmut halor ki jingduna ka jingsa miki marba mardi bakongsan sekilong yeng long sem namar ka sorkar India bat sorkar jela hadu menta kidang pendon kam daka socio economic and ka census arajar khatway ban khen ki jingbun breu haka way ka yeng ka sem Uba bipul ulaong hadu menta ka sorkar kadang pendon kam dakani katarajur banthau ya ka jingbun ki briu haki ying kisam menta lapalat khat san snem bun ki briu ki layap bat bun ki balami bujili bat roy haki ying kisam ula kentu ya ka sorkar India bat sorkar jela ban penlong ya ka jingnyau briu sensus bathamai ban tip shai ya ka jingdon ki briu haman ka wei pa ka wei ka ying kisam kani kan penyo Yaki yeng ki sem yaki marba mardi bakongsan lengba ki dukan kat kum ka jingdon ki breu haman ki yeng. Ni don ka briefing na kaliang jungi ka Boy Youth Federation. Halor ka ai ka ba na kaliang jung ka seng menta ka sngi janmit ha ka executive committee kala sim me karai. Lese ka long ke gi ka ba pla. Lada na kaliang jungi jung pi ki pajba pi sngo ye ka ni ka jing perkhat jungi seng balang. Andre bun na pring kinong elam ki badon hapo ka tunun seng jungi kide kinong elam sinong. Bad ngilai ti bad yekran seni ba yekani la ar license bad ngipoi sekebenta ka bangin hab ban yekran no sya audisi jong ka district riboy ban penbor lane ban simno yakara na kaliang jungu halo kan dikamat. Kai ka bangi kwa balong sa syapi kalong ban na kaliang jong ka sarkar India hadu kini singi bakam sim la sim ya kano ka census ke khana samari hadin jung warjar khadway te haba ka kamsiam adu menta ngi ba man la ka suppose nam ka dik bandon be ke khana samari kata ka bangyong census lane kata ka socio economy census SECC hadi ngi ba hadin ka arjar khadway hadu kini snam menta kamsiam la sim ya kano ka census but ka pelong ru banyekran ha ka bidi bat kawai ka ak ka bangitip ka NFSA jung snam arjar khalai bal pentre lu sistem arja khalai hagani ke jing pentre kam ye gani ke NFSA ngi babun teli ki long ying hapo ki nong susnong ki bafer pet yo ke jing mentoi ke bakrau namar lemba kani ke jing sam yo khau baduk ke bangiong ngi lemba kani ke NFSA kila pyas kilai benta hagabedi bat ke rukom sam khau ya ka wei benta ki yong kata non PHH kabakan kata kalong ying kabadon hapo non PHH kiyo kabanyo kilo haka sibnai ukau haka dor lesi kabakam he bani itu ki PHH but kidon ru kita ki PHH sibenta kiyong ka PHH kabakiyo hadu san kilo haka sikli haka wei ying lala haka wei ying kidon kumpasan ngut lesi kiyo kumpa arsan kilo sipongut kila banyo kumpa dus san kilo but sa sibenta pan ngiyong kibaduk tasam ta bagitip ke wai kibayo kumbalai pusan kilo haga wei kalong ying haga sibnai balai per kepelong ying kiseng balang kar RBWF bahkan hapkran menta namar ngiu iba kan nang mi kisnam nadu arajar kadwei ke kot ke census kam penberat mai ke census arajar kadwei bat ke jingyo kalong kat kumu census jung snam arajar kadwei bat hagite kisnam ngi hadin mapentri kami kan ni ke kaan basam yo khau ngibun ki long ying kiyo yo khau hande haka je nanti nadu usnam arjar khadwei hadu menta usnam arpusan ngi kedon ke jing klat no ban nakaliang jong ka DC ka office jong ka DC ki wan sikisnong ki kerpat jingi girang basnong bat ki lale ru ya kita ki biometric bagi ong lada kidon kino ki bayak kin ajing tip no sa ka office jong ka DC supply kaya kebangi kalong ba ladangi ai nakaliang berkilap bam layap kidon kiba ki itu ki kerteng kiba im haswa jung sistem arjar kadwe kila klat no adu kini kisnem menta ngi bayaki la simrai ban pendu no yu khau hande kaya ke belungo kalong ba yaki ba khatu mai pat adu menta kim pala perung mai te ngi sim ya karai meneng yong ba ngin bu ngin penbor ya audisi ba udai ban ai ke benta jung tu ka snong subu mentah ka wei ka snong lana kidon kumpasan spa ngut kibarung ha ka ni ka NFSA ha ka benta jung ka PHH kibayo san kilo kidon san spa ngut
kemud hakata kesnong karung kumba arton siteng ukau. Ia katu kesnong. Menta nadu arjar kadway hadu gini arjar pesan lese kila khat no kumba cispa ngut su niong kalau lese kam jang kita. Hari yo lese kadon kumba cispa ngut kila khat no. Tegajing keli kalong ba san spa kilo ukau kalau aisu ia katu kesnong kepala dun hok benyo. Handai kila pensange. Kajingkeli kalong syai kaja kesan 4 kilo. Handai kaya kajing ke bangi kwa ban tip sepajba bat penbor ya UDC. Lada kasnong kayo hati kisnem menteri kami ka skim NFSA kembas arton steng arja san 4 kilo habagidon kembas san 4 ngut tak PHH. Kemud ba kinsunyo tangki baklat kalong kay bamla ban pediak. Kila dai ban perungru wat ye gitu kilonging kibalang ka kidang mi ying thmai ro ki bamdan ka ka list jong keteng hapo ketika sensus jong snem arajar khadwei te kani kara ngi la sim taksi janmit ban ngin saai ka jingtho sa UDC lasai ban penbor UDC ba udai ban wat jing tip benya no ya ki bethmai bat ya ki bayap umdei ban keni no na ketika snong handai ban perung no apat ya ka hok ha kecuk kanong susnong ha gitu ki longing ki bami ki kun ki batmai dan ki longing ki tulmi ki batmai namar ya menta lese ke sarkar karena banai dau bisi ula banai dau banong ba kampat sim ke sensus mai ngin pala banai lada kalong kumta kamut ba wat itu ki long itu ki ying ki badon ki bayak ro ndai ban penduk suang mai padon ke sensus mai lada pila ban penduk itu ki longing ki ba laklat balai pimla ban iPad ya kita longing ki bami thmai lan itu ki kun ki bami thmai ngidon hang ni ki khot jungi hapo ka seng arbi wa ki balali serendar ru ya ka kat ke jungki wal bagi di kita ki non PHH ki buyok tang nyu kilo sibrai kadau kalong tiong baba ngila trei kam sarkar ilok ngala trei kam sarkar ngim so don hoksu bangin litpan yu khau bedok kila don baserendar habala serendar balai ba UDC na office jong DC supply kamliong yung basnong banamar ba kapat sim kana samaritang kabatmai kani kanyo kilo bala pendu snong jong me ai ka keteng jong kalonging gibaduk si sa snong me ngingin ai no ha keteng jong ta ha katu ndai ban set no tang office ba uni la serendar u khaw la don pok office ngi claim da ai pat yano tingin tip yano la ai handila da serendar na kasnong jong pendap no itu kau jong hakatu senong jong Tegemut ba ya ki beduk bepli kinyo ya ka hok ngi nadu stem arjar khatlai menteri kami ni skim ya kini ka ak ya kini ka an Henry dari ngi yong ublei ulakur ku sikat dei hakaji nanti sansnam na disposnam lakur ku don hakiju itu kilonging kiba mensua kim don tangi we nong terikam sarkar kilaran ru alai kinong terikam sarkar har tu longing